Ladaya kren hi ya ka kamri jingri hakani ka jala jungi. Watla kadai ka jala ka badang bun kinong rep. Henry banri hi ya ki jingri hadu bangin omdon kam shu ban wanra ya ki jingri kum ki masi bat kisnyang ban syodo. Kadang shitom ya kinong rep jungi. Namar ki babun kim penet jingmut palat syakani ka kam. Na ki babun ki daw ki bapenduk mensim ya ki. Kamtam habawan ling shop ki jingpang ki babun jat, ha ka babun ki jingri ki yap no shiteng por. Kajala Meghalaya kadai ka baki babun ki nong shong shnong ki bam do man ka sngi kentup ka do masi bat do snyang. Ha ka ba ha ka shi sngi de ki spa tali ki snyang bat ki masi don kam habaro ka we kajala ban pen biang do ye ki nong bam. Ladaya keren tang hakini kenong ba shalong don kam kumba shispa lai pusan tali kisnyang haki shisngi bat ki masi kumba sao pau tali shisngi hakini ki snam ke bla bun snam de pau snam ngi de ke jat mrio ka ba subun ma ban bam ya ka do na do snyang do masi ba do siar te hakajingya inti jongi kum ke jat mrio ngi i ba kadang mi kisngi kadang bun ka population kata nang bun ka demand te kumbagi imenta kalong ba tangani po shlong ka jongi ka jong kam usnyang hak system kalong omdona ya ka shispa life sandali usnyang ni kam system ya ka masi tanghini nong ba shlong ro ngathrai ka barit tam ro ni kam south hoteli hak system te ban khen hak banya simpulum lang ya ka jingdong kam hak sistem kalong blabun ba te yakini ki mar ki bapoi khamtam hangni po shlong abator nadu snyang masi kadai be bangi up na ki jala bana sabar te hak jingnum jengkhen jongi jongkani ka managing committee jongkani ka abator hangni ya ka banga ngalong musharman ngisyam ba daka spa kror hak sistem kapisa kalen sabar katut sabar namar kumba ka jingkhen bangi bu menta kalong ba khandai pusan ka sispa kadi bangi ap inabar le se dei na kani ka daw ba ka do ka ba kinong shong shnong ka jala ki bam lahap ban shan ya bet ne ki wei pat ki jala bat ki pai ba ki hapru ban thet ka dor ka ba khamrem kum ka nuksa dang shen ya ka do snyang la ben ki dor sau phau tingka na ka dor ka barim kabakinong di do kimban si na markini kijing bat kilahap banthit rem dor lupa na do na sem kajing kami kendo ngi dum kadai kajing ni hap an penkiu yang ne kador bam tandai kadai kajing duna plak kesnyam oi kajing duna we kala rem plak kesnyam teh kana jek nadu jeka batit kala rem kamtam ngi ne kesnyam kadai buan mit nabar kejela amdai nang ne nastia kejo dia kesnyang mengicit 10 hajar kat arajar mendahapit kat sau kat sanajar dia kata rupa mengisa pendiuning dan ngidang lak men penek kejuk kedor ngidang kuat ben penek kejuk kedor kejing imlas jing lak rem lat keman tadang imban se kan dia kedor do senyang bopoi hang ne po hang ne mek selong jentia inong steng bopoi buna asam wan po yupir gidan senyang bopoi sene ibabon ni na asam babon 80% ibon po na asam. Kajing bam no siyang ningi de kalong 90%. Kamar still ajong barkamdon. Kabun be buwan na bar kejela haktar pa mi skala. Ani still ajong 40% umyo ta kamar. Ini kadiman ka bubun hang ne. Still ajong kamdon daga snyang kamdon mar man lang no. Itar kom sepoy ka sakiu ke nang ne kador ba. Saus pa sau po kadang skim kadang sistem. Ya kejing momyok mar hajing barem kamar giman si kan ndai nang aliang inong dido teh pan ngidang la men nek kejuk kedor ngikwa men penek perkat i poj ba beduk besok ni jing momla syuk teh kebai tei ke barem kadang kebai pengkut ke barem menta kebai kit bai ba ke barem haba kador kamur jong kado la kadai kado snyang ni do masi na kadau jong kejing bamla ban penmi hi yakini kejingri na la kejong kejela ka shong nong rim hiru yakinong shok do bandi khamtam dor khendiat henry ka kta pan yauduk usuk kumta le se kala dei kapor bikinong rep kumju kisamla wat ki bala pendap yakijing puli ki bashalor ban phai khmat no shak kamri jingri namar kadai ka kam kabadon kejing kermen ya kalawe
Te kadi jungdu nong ka bakraw yang kum kejai rio. Ya ka bangi i badagi la ban kentu ya ki pardo persnam ko jongi hak than nong kendong kham tong ki pai ba nong rap. Ya kani ka kom rijing ri risniang bar ri masi ngatrai kanyarap ya ki hajar li ki long ye. Ya kata ka jongi i ki jongi. Te keperlong yang i ban keren ya kani ban ai kani khubor kalong bangi kwa bakani khubor kan lech tu ki long yeng long sam kham tam si ki hun samla khna samla ti ba dep e jing puli ba pher ki ba ong ba ngim nan kam nan jam henrei ki badon ya ka sap ri jing ri ngatrai ka di ka we na ka lat kal ti ai kam ai jam ya ki hajar ngut ki hun samla nama beli ngakarnya kata kalong kumbak long boros kata ka jing thit sniang ka jing thit masih ka sulong laki laka henrei ngisngau dan bok ba nakaliang jong ki nongket kam jong ani ka managing committee jong ka abator kila warat ka sistem thamai bakin thiet kilo bet nadu usniang nadu masi te ka mut ka pensuk ya ki nong rijing ri bal da ki ri ta ki jing ri jong ki ru ka dep tup upaya ka dor dau la long tau mar jong ki hakat nu ka dor bakila bandi kamut ka yau ka adun lupa ka yau ka adun lupa ka dor ka adun lupa ka song no stang hai ti ki pai ba ne ki parok prosnam ki ba kloi ban mi chakmat ban shim ini kabu ban ri ya kini ki jingri kum usnyang kum masi kamut kani ka yau kala out pa hang ni di ka syong no astang haki bakin penjanai bakum no bakila man pan ni kila jingarap lu lengba ka veterinary department ba kum no bakin ngla man penjanai susu ya ka kom ri ya kini ki jingri jongki de kani kala kelanti ka ba ngi kwa man ai kini khubor si khun samla syaki parok persnam jongi ki don keleng jong ani ka beri nyotram bang ngi skam ba lingba kani khubor bangi ai bangi kala man pois tu ki long yeng long sam ba da don kam ba ki kwa ba nyo e jing tip kham sai ne ki kwa ka yo ya ka jing yaram ba ki kwa pen he kam ban seng ya ka kam ri jing ri ka jong ki nakaliang ka MC ni long ka bakloi ngi nya kendu ba ki kumba pila yo snow ya ka khubor bakla de ka por bikin nong rep kin kampen le jingmut no ru ha ka ri jingri kumju iki samla ki baklem kam ban persyang no dakani ka kam kaseng Federation of Khasi Jaintian Garo people ka don ru ka kinhun ka bakerpang ban yarap ban betin lenti ki samla ki badon kamon ban tre ya kani ka kam ngi nakaliang ka seng hi nakapos ka por lingba ka ni ka social economic reforms movement ngidon ya kini ka livestock committee ya ka ba ngikran chapang kinong ram habade bakaliang karkom rijing ri bakumno baling ba kani committee ngiju pelong training ba fair rengkat bat ki doktor jog veterinary department hakisnong ba fair te kani kata hi ke jingya lenti habade bakaliang ka livestock committee habade bakani ka ban let kisnong ki thau ban ai men sim ki prosnam ki jongi ke bedon ka to men sim ne ke bedon kata ka jing temu ka baki ki don ka jing temu ka baki thrang nadu men sim bakumno bakin rijing ri te kani komiti ki jongi hi kalong bakalet lingba kisnong ba fair banyak indo ikini ki khun samla ne ki pai ba no rep ki jongi ban penjana susu ya kom rijing ri ki jongi